Hello paralok, pdiang sngewbha phi sha kane ka channel jong nga mynta ka sngi. Te mynta ka sngi nga kwah ban hikai phi kumno ban shna kum kata ka Dora thumbnail kaba long cartoon. Te chal paralok, ngan hikai phi step by step, peit ïa ka video jong nga haduh ban da kut. Kumba phi ju leit ha Google, sngewbha ChatGPT hangto. Te da la phi ïohi ka link ChatGPT, sa click to ka link, to ka link hajrong. Te da la dep click, ka paw ka interface kumto. Te ap hadien kan mih hi ka link. Te paralok, te hangto te kan ñiad ha kata ka hapoh, te click hangta i plus i barit. Hangto da click hangto, te sa click ha kata ka photo. Da la dep click, jied iwei i dur hangto ba phi best. Da la dep sa click hangto, da la dep hangto. Te hangto paste ïa kato ka prompt kaba ju shu, kaba nga ju buh ha description box. Te hangta nga dei ban ai comma hangta. Phim dei ruh ban ai comma, kein la biang. Te nga la dep paste ïa ka prompt jong nga ha ka description box jong nga, namar te sa kan kylla dur nga shu ai kumto. Sa da la dep kumto, kane kata i plus iba khyndiat. Te ka AI ka dang generate ïa kato ka dur. Te peit kato hangto ka la long kano paralok. Kam best em. Te hangto nga download ïa ka, kane tang eh sa ka download image, te da la